ngi phi dei na ei shnong phi wan hangne? Bah nga dei, ka kyrteng jong nga dei Bah Pyndaplang Muksor na ka shnong Iwkshi Umdeiñlin. Ha kajuh ka por nga dei u in charge jong ka training kaba don ha te Iwkshi Umdeiñlin, nga dei kum u camp commander lane training in charge. Ha kajuh ka por nga wan sha kane ka jaka shane namar ba nga ruh na ka liang ka jong nga nga ai ka jingkyrshan ïa kane ka film Khawa Nongsor mo. Te nga na ka liang ka jong nga ruh haba nga peit ïa kato ka film nga itynnad bha, ka dei ruh ka na ka bynta ki khun samla ki jong ngi. Haba peit ïa kato ka film ngim dei ban kum ki samla kiba don, shimut kim haba ki don la u jong u lok lane la u jong u samla kim dei ban don shiphang shawei shiphang shawei. Te na kata ka daw haba nga peit kato ka film nga itynnad ba ka ai jingsneng ïa ngi ki khun samla kiba don hapoh Khasi Jaiñtia ka jong ngi. Te na ka liang ka jong nga nga mut ban ong kumne ba nga kyrpad ïa ki khun samla kiba don hapoh Ri Lum Khasi Jaiñtia ba kin sngewbha ban ïa support ban ïa peit ïa kane ka film khnang ba ki nongleh ïa kane ka film lane ki nong act jong kane ka film ruh kin ïoh ïa ka bor, kin ïoh kata ka jingkyrshan. Te nga na ka liang jong nga ruh nga wan peit hangne ngam lah ban. Ha? Hooid, kane ka jaka hangne Panaliar. Te kyrpad ïa ki khun samla kiba don hapoh Jowai lane wat na Shillong ki dang ïa wan ban ïa peit hangne hapoh Ïung Walej mo ha Jowai. Ïa peit kane ka film ban ai ka jingkyrshan. Te tang kumta hi na ka liang ka jong nga.